dit ba phi ïoh tu ka. Namar ba phi, kum ka council em, ngi pyrshang mynta ban ithuh ïa kine ki Khasi jong ngi ba ki long ki shynrang na kynthei, kiba don sap ha ki bynta bapher bapher ba U Blei u ai. Kiba don sap ha ka thaw jingrwai, kiba don sap ha ka rwai, kiba don sap ha ka put ka tem, ha ka shad ka mastieh, ngi pyrshang ban ithuh namar ka council ka dei na bynta kata. Te haba ïakren shaphang Bah Smiling Mylliemngap, uwei na ki kaitor bad u nongthaw jingrwai ba paw bha hapoh ka Ri Khasi. Te hooid, dang shen thaw jingrwai jong pra. Hynrei ngim da pyrkhat politics ïa kata, lada dei hangno hangno ruh, kum ka council haba ngi shong hangne ngi peit salonsar ïa baroh ka jingdonkam. Te ngi shu dei kein ban ithuh kyrpang ïa ka sap jong une u riew rangbah. Te ngi khot bad ngi pynkup burom kum na ka liang ka District Council. Ngi ai kawei ka ryndia, ngi ai ka souvenir ban sah jingkynmaw. Bad ngi la ïakren ruh ba lada donkam kano kano ban nang pynïar ïa ka jingshakri jong i haba dei ban hikai jingrwai. Im dei ruh tang nongthaw jingrwai, im dei tang nongrwai, dei ruh u nonghikai jingrwai. Kylleng ka Ri War Pynursla, kylleng kane ka thaiñ Mawryngkneng jong ngi ba la hikai jingrwai bha ïa ki samla ki jong ngi. Te bad ki jingrwai ruh kiba long kyrpang kyrpang bad kiba kham long pher na kiwei pat ki jingrwai. Te haduh mynta une u rangbah u la thaw haduh 3000 tylli ki jingrwai Khasi. Te na ka liang council ngi shu dei kein ban ithuh. Ngim ong ba lah ban ai ka jingai, hynrei tang ka recognition lane kata ka acknowledgement, ka jingkynmaw kum ka council ba ngi dang don kum kine ki briew hapoh Ri Khasi ki jong ngi, ki para doh para snam ki jong ngi, kiba U Blei u la ai sap. Te ïa ka kam ban ïa kut ban ïa rung party te ngi kham ïakren re. Hynrei ngi shu ithuh kumta. Te i lada i sngew dei pat ban wan, te ngi lei ngi kloi ban pdiang ïa i Bah Smiling namar dei uwei na ki kaitor, lehse thaw sa kawei jingrwai pat mynta jong ngi. Te tang kata hi. I Bah Smiling i la thaw jingrwai jong NPP ha tu snem 2012 i la thaw. 2018. 2018 i la thaw. 2018 i Bah Smiling Mylliemngap i thaw ka jingrwai u nongmihkhmut nongmihkhmat. Ha, u nongmihkhmut nongmihkhmat, i la thaw na ka bynta i Bah H S Shylla, bam kwai dwar Blei, ha u snem 2018. Bad kane ka jingrwai ruh ka la saphriang kylleng sawdong bad ka la long ruh ka jinghikai paidbah ha tu snem. Bad lehse ka dei kane jingrwai ruh ba pynlong ban shah rem Bah Ardent ha u snem 2018. Bad te nga peit une hi u nongrwai ba pynjop biang Bah Ardent, une hi u nongrwai ba pynrem biang Bah Ardent. Ban sap shisha.